kaddu kadwai penyeso wusinha bat ka klub kulu handrai unduk pat ia ka kerteng wusinha ha ka jersey bat on tipat eu da kane ka kerteng ha ka jersey jongu kane di karai ka bakaddu na ka liang wusina o hadin ka jing penslem jongu sipor ya ka jinglek cha South America na ka liang ka klub RS Bar kane ka klub ka na ka Morocco kala terwara ka dor ka bahe ia wusinha andrai saisin kaddu na ka liang wusinha ula kelab yang laki jingmut ha kaba ularai ban buram ya ka jingkular kaba ula ai menshwa ya ka kenhon na chili kata ka kulu bat kaddu ha kane ka lai trik naila rahar afnreu ulpoi ha Santiago Chili ha kaba dagis pa ngut kinong kersan ka kulu kilap diang sengabhai ha ka lingsun hadin kata usin haula pendep ya ka medical examination bat ulusoi puraru ya ka kontrak tepat kani ke klub. Te kumta wusina officially menta ulolong kum urang ya kai bat thamai jong ke klub kulu hadin ba ulusoi ia ke kontrak pat kani ke klub. Ki penta pakongsan jong kani ke jingya soi kontrak. Wusina ulusoi ia ke kontrak kumba khat rabanai ke ban troikam hadu no pra jong snem arjar arpunyo. Ka kerteng ha ka jersey katkum ki kendon jongka Chilean Primera Division omsha ban pendon kam da ki nickname ha ka jersey kumta wusinha unamla shu ban phong ia ka kerteng wusinha ha ka jersey jongu handrai un pendon kampat da kane ka kerteng snong jongu kata uju Simar Diaz laneu Ibora Diaz habai dei bat ka debut match jongu la community baun sedang pentbit pat ka kenhon mardor balong baka debut match jongu lene ka jingla kai ka ban nokong e jongu ya ka kulu kandai ha ka andru trik nalar arjar ar punreu bat saisin ngan ban biang kat kum ka transfer market ka jing yesoi kontrak kalalong ka bapura bat manta usinha ulalong officially urang yela kai jong ka klub kulu kane ka long ka jingel ti bat mai jong ha ka kam jingel lekai hadin bolola pan lekai pha ha kane ka world cup ka bala pun kendit ya ka thai hi baro kawai titang kane pro kubli bun ngin sai kendu par haki wiki video bat ngana ka pat ri epis ngaba ban ai jing kersan da ka ba subscribe ya kane ka YouTube channel kanang ba kanang ai mesim ha ka ba ngaru ngana la pan penmi ya shibun jaki video siapa ki ko bor sport